Phi kwah ba ka dujo kan siew nongkylliang ne phin pyllait noh ïa ki briew ba la shah rah bor? Da ka khubor kaba shai, phah u Donald Trump sha ki lehnoh Hamas. Ka jinglong jingman mynta ha ki bynta jong ka Lebanon ka la sdang ban thanda hadien ba ki shipai ka ri Israel ki la sdang ban pynduna ïa ka jingkhynra naphang jong ki ïa ki kynhun lehnoh Hezbollah. Hynrei kiba bun pat ki la sdang ban klet noh ïa ka jingïaleh kaba la kylla lang kñia ha ki bynta jong ka Gaza Strip, ha kaba kiba bun ki jaka jong ka Gaza ki la kylla madan noh hadien ka jingther naphang ki shipai Israel ïa ki ïing paki dulan khlem ka jingmap ban wad ïa ki lehnoh Hamas shaduh ki kyndong kynshrot jong ka Gaza. Dei ha ka sngi nyngkong mynta ka taïew ba ki lehnoh Hamas ki la pyllait paidbah ïa kawei na ki video ba ki la ring ïa ka jingkren jong uwei na ki nong Amerika uba la shah rah bor lang bad ki 250 ngut, kiwei de bad 100 ngut kiba la shah pyllait noh ha ka jingïapyllait ba markylliang bad ki shipai ka ri Israel bad kumba 33 ngut ba la pyntip ba ki la khlad noh naduh ka 7 tarik u bnai October mynshem snem. Ha kaba ha katei ka video utei u samla nong Amerika u la kyrpad jur ïa ka ri Amerika bad ïa ka ri Israel ba kumno kin ïarap ban pyllait noh ïa ki. Bad u la ïathuh ruh haba kren ha katei ka video ba sa tang ka jingïap kaban ap ïa u bad ïa baroh lang namar ka jingshah pynshitom ba palat ha ki lehnoh Hamas ha man la ka sngi. Kumjuh ruh wat tang ka bam jynjar ban ïoh shisien ka sngi. Thret kyndit ka ri Amerika baroh kawei hadien ka jingïohi ïa katei ka video ba la pyllait paidbah da ki lehnoh. Ha kaba khlem da pynslem na ka liang u Donald Trump uba dang shah jied kum u president ba thymmai ka ri Amerika uban shimti ïa ka shuki president ha u bnai January kata la shem snem, u la phah da ka khubor kaba shai sha ki ri ba don sha ki bynta jong ka Middle East khamtam sha ka kynhun lehnoh Hamas da kaba ong ba sngewbha pyllait noh ïa baroh ki briew ba phi la rah bor naduh mynshem snem na ki bynta jong ka ri Israel, ne phi kwah ba ka dujo kan siew nongkylliang ïa phi. Bad u la ban shuh shuh ba hapoh ka 20 tarik u bnai January 2025 u kwah ba ki Hamas kin pyllait noh ïa baroh kitei ki briew ba dang don ha ka kti ka jingshah set slung ha ki. Lym kumta phin mad shisha ïa ka dor ka jingleh donbor bad ka dujok kaban sa ap lypa ha ki shympriah kti jong phi, u la pynkut. Na ka liang ki paidbah nongshong shnong ka ri Amerika ki la mih paidbah mynta ka taïew ban pynpaw ïa ka jingsngewlem halor katei ka bynta. Kumjuh ruh de haba ïoh ban ïakren bad ka kmie u Edan Alexander uba dei uba ki lehnoh Hamas ki la pyllait ïa katei ka video, ka la ong ba ngam shym la poi pyrkhat shuh ba u khun jong nga un dang im. Namar naduh mynshem snem ka khlem ïoh jingtip ei ei shuh la u dang im ne u la ïap. Hynrei hamar ba ïohi ïa katei ka video ka la dap sa tang da ki ummat jong ka jingkmen suda. Wat lada kam ïohi markhmat ïa la u jong u khun. Bad ong ruh ba nga da kwah eh ban ïoh kdew biang ïa u la u jong u khun ba la jah la slem bha, ka la pynkut ha ryngkat ki ummat jong ka. Kumta dei lyngba jong katei ka sakhi kaba shai bha ba u Donald Trump u la byrngem tyngeh ïa kitei ki lehnoh Hamas bad um tip kaei ka plan jong u ne kaei kaba un sa ai ka bor jong u lada kitei ki lehnoh Hamas kim pyllait noh ïa baroh ki briew ba dang don ha ka kti jong ka kynhun lehnoh Hamas haduh mynta. Na ka liang ki shipai ka ri Israel ruh khlem shongthait haduh mynta ki dang pynlong ïa ka jingthwet ïa kitei ki kynhun lehnoh Hamas ha ki bynta jong ka Gaza Strip khamtam kumno ban lap dien ïa ki jaka ba kitei ki lehnoh ki la set slung ïa ki briew kiba la rah bor khamtam hadien ba ki paidbah ka ri Israel ki la mih paidbah ban dawa ba u Benjamin Netanyahu ba dei u nongïalam ka ri Israel kumno ban leh da kano kano ka lynti ban wanlam pat ïa kitei ki briew ba dang sah ha ki kti ki Hamas ban ïoh pyllait noh ïa ki khlem kano kano. Namar ki tieng ïoh kitei kiba dang im mynta ïoh ki shu shah pynïap ei hapoh jong katei ka kynhun lehnoh Hamas.